Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. Ïa u MLA ka North Shillong Constituency, u Bah Adelbert Nongrum, la pynkit mynta ka sngi ka 24 tarik u Jymmang 2025 na ka kad liengsuiñ Shillong Airport kaba don ha Umroi sha Chennai, ha kaba yn phah sumar ïa u sha CMC Vellore. U Bah Adelbert u shitom na ka daw ba don maw ha u ksang. U Bah Adelbert u la shah puid teng ruh ha Robert Hospital Shillong, bad hadien ba u la khlaiñ bad kham ïoh bor, u la leit phai noh sha la ïing, hynrei tang hadien katto katne kynta ka jingpang ka la khie biang namar ba ka jingbakla ha ka bam, kumta la pynkit biang ïa u sha Robert Hospital. U la shitom kumba shi bnai duna bad dei mynta ka sngi ba ka jingshitom ka ban eh, kumta la pynkit noh ïa u ban ïoh jingsumar kaba kham janai, ha kaba u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la ïaleh bor bah ban pynbiang ïa ka air ambulance ban pynkit ïa u Bah Adelbert sha Chennai. Ha kane ka jingthiah pang jong u Bah Adelbert ki la don bun ngut ki nongmihkhmat kiba leit leit jngoh ïa u, naduh u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, u nongïalam ka liang pyrshah u Dr. Mukul Sangma, ka Myntri Sorkar ka Kong Ampareen Lyngdoh bad kiwei pat kiba la leit ban kitbok ïa u. From our humble heart, we seek the intervention of God, because He is always faithful. For He says, "Fear not, for I am with you." Should remember that. Yeah. So thank you so much for your precious time. God bless you. Be strong. Your faith is your strength. The word of God is your helmet of salvation. Because